Hello paralok, nga pynpaw ka jingai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha kane ka jinghikai tonic solfa jong nga lyngba kane ka channel. Mynta ngan hikai ïa ka lynnong 14 jong ka intermediate course. Ka topic ka long shaphang ka jingshna major scale lyngba ka tetrachord system. Hashwa ba ngan sdang, nga kyrpad ïa phi, lada phi sngewtynnat ïa kane ka jinghikai tonic solfa, sngewbha phin ïa share, phin ïa like, bad phin ïa subscribe. Ïa mynta ngin ïa sdang noh. Kane ka lynnong 14 ka long shaphang ki tetrachord jong ka major scale. Haba shna ne construct tetrachord, la shim beit ïa ka nongrim jong ka diatonic major scale. Kata ka long do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kaba ki semitone jong ka ki long R plus R plus 1 plus R plus R plus R plus 1. Kane ka mut na u do ha u re ar semitone, na u re ha u mi ar semitone, na u mi ha u fa long shi semitone, na u fa ha u so ka long ar semitone, na u so ha u la ka long ar semitone, na u la ha u ti ka long ar semitone, bad na u ti ha une u do high, une u do octave, ka long shi semitone. Te balei ngi ong diatonic major scale ïa kane? Balei ngi ong diatonic major scale ïa kane? Ka daw ka long namar ba u tonic jong ka u dei u do. Une u do, uba dei first degree jong ka scale. Te namar kata haba ngi shna lane construct ïa ka tetrachord system, ngi hap ban bud beit ïa ka nongrim jong kane ka diatonic major scale, kaba don ïa kine ki semitone kumba la ong mynne. To ngin ïa peit mynta kaei ka jingmut tetrachord. Ka ktien tetra ka wan na ka ktien Greek kaba mut saw tylli ha ka nongrim wei, ar, lai, saw. Kumta ïa ka scale do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, la phiah ha ki ar tylli ki bynta kiba ïaryngkat. Kata ka long kaba nyngkong do, re, mi, fa, bad kaba ar sol, la, ti, do. Mar saw tylli ki not. Kane kaba nyngkong ka ïoh saw, kane kaba ar ka ïoh saw. Te ki semitone pat de ki long kumne harum. Kane kaba nyngkong ka long R plus R plus 1, bad kane kaba ar ka long R plus R plus 1. Bad ka long ruh ar semitone na ka jaka ba phiah. Ka mut nangne jaka ba phiah ka long ar semitone. Kumta ïa ka bynta kaba nyngkong la khot ka first tetrachord. Bad ïa ka bynta kaba ar la khot ka second tetrachord. Ale mynta ngin ïa peit ïa ka rukom shna tetrachord ha ka nongrim jong ka diatonic major scale. Te kane ka dei ka rukom shna tetrachord ha ka sharp side. Te sharp side kaba mut kiew shajrong, kumba pyni ïa ka chromatic scale. Te sharp kaba mut pynkiew, te hangne ha ka tetrachord pat de u ïaid sha ka mon. Te une u dei u sharp, u sign sharp. Te kane ka dei ka first tetrachord, pynkhlad nangne, kane ka dei ka second tetrachord. Te naduh mynne la ong ba haba ngi shna tetrachord, ngi seng nongrim ha kane ka scale C, kaba ngi ong ka diatonic major scale. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Te Te une u sign colon bad hangne bad hangne ka pyni ïa ka jingdon shi semitone. Te hangne don ar semitone, hangne ar semitone, hangne shi semitone. Te hangne ar jaka pynkhlad ar semitone, hangne ar, hangne ar, hangne shi semitone. Te nga buh ruh hangne bad ïa kane ka standard scale khnang ba phin ithuh. Te une u C u dei u do, une u D u dei u re, u E u dei u mi, u F u dei u fa, u G u dei u so, u E u dei u la, u B u dei u ti, nangta une u octave. Te haba ngi shna tetrakhot ha ka sharp side, kynmaw ba ngi shim ïa uta u nut uba nyngkong jong u second tetrakhot ba un kylla long noh u nut uba nyngkong ha ka first tetrakhot. Te uta u nut uba nyngkong jong ka second tetrakhot u dei une u so. So kaba mut u G. Te hangne phi la ïoh ïa ka scale G. Scale G. Te G mut so. So, la, ti, do, re, mi, fi, so. Te kane ka scale G ka ïoh sharp tang ïa u fi marwei, fi marwei. Te balei hangne phi i, namar hangne ka long shi semitone, te hangne ruh pynïoh shi semitone. Namar mi fa long shi semitone, te hangne pynïoh ar, hap ai noh fi hangne, te hangne long shi semitone. Te nangta ngi bud ter ter hangto, ngi la ïoh ïa u so, nangta sa u re. U re pat u dei u ei, u dei u D. Te ngi ïoh ïa ka scale D. Scale D. Te hangne ngi ïoh re, mi, fi. Namar hangne ar semitone. Te phi pynïoh noh mi fi ban long ar semitone. Te fi so, shi semitone. So, la, ti, D. Te hangne ruh namar ti do long shi semitone, te hangne long ar hangne, phi ai noh D kein khnang ban long ar semitone. Nangta D ri, D re, shi semitone. To ngi la ïoh ïa ka scale D. Nangta ba bud nangta ine u re u ei, ter ter, naduh ba phi shim na u so, phi ïoh u re, ïoh u so u la. Te u la u dei u ei u la, u dei u E. Te phi ïoh ïa ka scale E. Te la, ti, D. Namar hangne ar semitone, bud ïa kane. Te hangne D ri, D re, shi semitone, bud ïa kane. Re, mi, fa, hangne ruh namar mi fa shi semitone, te mi fi ar semitone, bud ïa kane ar semitone. Nangta fi, si, hangne ruh ar semitone, nangta si, la, shi semitone. To phi la ïoh ïa ka scale E. Nangta ba bud hangne dei kaei, namar hangne la E, u bud sa u mi, u mi dei u ei, une dei u I. Te phi ïoh ïa ka scale I. Scale I. Te I dei u mi. Mi, fi. Namar ar semitone, fi si. Ar semitone, si la, shi semitone, la ti, ti D, ar semitone, D ri, ar semitone, ri mi, shi semitone. Te phi la ïoh ïa ka scale I. Nangta ba bud hangne sa kaei, dei sa u ti, nei, ti dei u ei ti, ti dei u B. Te hangne phi ïoh B. Ta ti D, te hangne ar semitone. Ta D ri, ar semitone, ri mi, shi semitone, mi fi, ar semitone, fi si, ar semitone, si li, ar semitone, li ti, shi semitone. Te phi la ïoh ïa ka scale B. Te nangta u ei ba bud ïa une u ti, dei sa u fi. Fi mut u F sharp ne. Fi namar fa. Fa, te mut ai fi ne, ai sharp ne, mut u dei u fa sharp. Te phi ïoh ïa ka scale F sharp. Ta ka mut fi, si, li, ti, di, ri, mi, fi. Hap kheiñ ïa ki semitone ïa kine. Bad pynïoh ar ar. Te haba ar hangne, hangne pynïoh ar. Hangne ar, hangne pynïoh ar. Hangne iwei, hangne pynïoh iwei. Te kane ar ruh, pynïoh ar. Te hangne, hangne ar, hangne ruh pynïoh ar. Hangne ar, hangne pynïoh ar. Hangne iwei, hangne pynïoh iwei. Te nangta kaba bud te kane, ïa u phi dei uei, u D, u D dei uei, phi, phi do, te mut ka wan noh phi shap. Then phi shap, te une phi shap. Te kane pat de ka mut ka long kajuh bad kane ka original scale C. Namar ba hangne ki mih tang ki shap suda te. D, ri, mi, phi, si, li, ti, di. To. Te ha ka jingshisha, ha ka tonic solfa, te u mi fa hangne u long shi semitones, te phim lah ban add hangne ban add chromatic notes ïa u mi, bad une u ti, phim lah ban add chromatic notes. Hynrei ha ka tetrachord system, namar ba phi pyndonkam ha ki jait jingtem bapher bapher, phim banse, shap shna la ka shna, wat la um don ruh, shap ai beit mi. Ai u ti ruh ai ti. To nga tharai phi la shai ïa kata. Te shap kynmaw hangne ïa kine ki scale. Ka scale ka mut kane ka scale C ka mut ym don shap. Ym don shap, ym don flat. Don tang kine ki original notes lane kita ki note tynrai. Ha kane ka scale G pat de phi ïoh uwei u shap, u fa, lane u F sharp. Ha ka scale D pat de phi ïoh katno tylli ki shap, phi ïoh une u fa bad u do. Nangta ka scale F phi ïoh katno tylli, ïoh une u do, u fi bad u si, ka mut lai tylli ki shap. Ha u E phi ïoh katno tylli, phi ïoh u fi, u si, u di, u ri, te phi ïoh wei, ar, lai, saw, saw tylli ki shap. Ta ka scale B phi ïoh katno, phi ïoh une u do, u re, ar tylli, lai tylli u fa, saw tylli u so, san une u la, ka mut san tylli ki shap. Te ha kane ka scale F sharp phi ïoh wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. Te ha kane ka C sharp pat de phi ïoh phra, peit wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Te ïa kine ngi ong ki scale. Bad ha kajuh ka por ngi ong kwi C, kwi G, kwi D, kwi A, kwi E, kwi B, kwi F sharp, kwi C sharp. To ngan shu ai kawei ka nuksa ba phin sngewthuh shaphang kine, khamtam haba ïalam jingrwai choir. Te peit ngan pyndonkam da u Mosnarki, une u key C. Do. Do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Te mynta ka scale G, scale G, une G, so, so, kaba mut ba une u so jong une u key G u ryngkat bad une u do jong u key C. Te to mynta ngin pynsawa ïa ka tune jong une u G. Mynta ngi ai da u do ne C. Do. Ta so. So. Ta ka mut ba une u so u kylla do noh. So. Do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. To, ai kawei ka jingrwai. Tu ba ong ngam sngew lehraiñ man phla U Trai. Utu u do mynne. Do, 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 mi, re, do, mi, so, fa, mi, so, la, so, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, so, la, so, do, re, fa, mi, re, do. Kata ka dei ka sur jong u kwi C, kwi G pat de. Ka la ïa kwi G. So, do, do, mi, do, mi, re, do, mi, so, fa, mi, so, la, so, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, so, la, so, do, re, fa, mi, re, do. Nangta ka scale D. Ka scale D. Do, re, do, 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 re, mi, fa, so, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, mi, re, do, mi, so, fa, mi, so, la, so, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, so, la, so, do, re, fa, mi, re, do. Te kine ruh kumjuh ter ter. Te lada phi tem jingtem ruh, lada phi tem ïa u kwi C, kane ka sur sawa kaba dei ka original. Lada phi tem ïa u kwi G, ka mut ba une u so jong u kwi G u ïaryngkat bad u do jong u kwi C. Lada phi tem ïa u kwi D, u re jong u D u ïaryngkat bad u do jong u C. Kumta ter ter, nga ngeit phi la shai ïa kane ka tetrachord ha ka sharp side. Te to mynta ngan pyni ïa phi sa ïa ka tetrachord ha ka flat side ba mut hiar sharum. To kane pat ka dei ka tetrachord ha ka flat side. Une u side flat. Te flat pat de ka mut hiar sharum. Katkum ka chromatic scale. Te kane ruh sha ka diang katkum ka chromatic scale. Te ba ngin shna ka flat side pat de. Te mynne ha ka sharp side ka mut ngi shim ïa u not uba nyngkong jong ka second tetrachord, ba un kylla long u not uba nyngkong ha ka first tetrachord. Hynrei hangne, katba hangne ha ka flat side pat de ngi shim ïa u not uba khadduh jong ka first tetrachord, bad uta u not uba khadduh jong ka first tetrachord un kylla long u not uba nyngkong ha ka first tetrachord. Te uta u dei u fa. Namar nangne u so ha u fa ka hiar. Te fa pat de katkum kane ka standard scale, u fa dei u F. Te ngi la ïoh ïa ka scale F. Fa, so, la, ta, do, re, mi, fa. Te ha next scale F ngi ïoh flat tang une u T bad ngi ong u B flat. Nangta bud hangne u dei sa uei, ba bud u fa u dei une u T. Te u T, te ngi thong ne B flat. Te mut ta, do, re, ma, fa, so, la, ta. Te une pat de ba bud ïa une u ma, ïa une u ta, u B flat, u dei une u ma, uta u long E flat, u dei u E flat. Ta, ma, fa, so, la, ta, do, re, ma. Te ba bud ïa une u ma, u mi, u dei uei, u dei sa u E. Te une u E dei chromatic note jong u la, u E, te ngi ïoh ïa u E flat. La, ta, do, ra, ma, fa, so, la. Nangta uba bud ïa une u E, u la, u dei sa uei, u dei sa une u re, u ra, te u ra, la u re te mut tang u D, hynrei ra pat de u dei u D flat. Te ki not ngi ïoh ra, ma, fa, ba, la, ta, do, ra. Te uba bud ïa une u ra u dei sa u ba, u ba pat de u dei u so. Te ha ka chromatic, ha ka sharp side ngi thoh C. Katba ha ka flat side ngim ju thoh sa. U thoh ba, B A ba. Te u dei u D A flat. Te ngi ïoh ki not. Ba, la, ta, da, ra, ma, fa, ba. Te ba bud ïa une u so, u dei sa u ei, u dei sa une u da ne u do, mut u C flat tang ba ngam leh shuh hangne. Te kynmaw ba haba shna tetrakhot phi bud beit ïa kine ki semitone, R plus R plus 1 plus R plus R plus R plus 1. Te ka mut da kaba ha ki jaka jong u mi fa ha ka sharp side phi plus lane phi ai noh E. Katba ta une ruh kumjuh. Te katba ha ka flat side pat de phi ai da u A kein, da u A ka mut. Kumne u ti ong noh ta. Te une u mi ong noh ma. Ha ka flat side. Te kane ka dei ka scale. Te kumtu kumba nga la pyni phi mynne, te u dei u C. Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. C, D, E, F, G, A, B, C. Do. Next scale F. Fa, fa, do. Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ti, la, so, fa, mi, re, do. Fa, sol, la, do, re, mi, fa. Mut da phi ong na kine pat de. Do, F, G, A, B flat, C, D, E, F. Ta da rwai biang kumne. Do, do, mi, re, do, mi, so, fa, mi, so, la, so, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, so, la, so, do, re, fa, mi, re, do. Kane pat de. Do, do, mi, re, do, mi, so, fa, mi, so, la, so, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, so, la, so, do, re, fa, mi, re, do. Te tang katne nga tharai phi la shai te sngewthuh. Tang ba sa dei pyrshang khnang ba phin kynmaw bha kumno ban shna tetrakhot ha ka flat side bad ha ka sharp side. Sa shisien sa ngan pynkut, ngan pynkynmaw biang ïa phi ba kane ka jingshna tetrakhot kaba mut ban ïoh ïa ka scale. Naduh u C, uba dei u C original, lane u natural, haduh u C sharp jong ka sharp side, bad naduh u C haduh u C flat jong ka flat side kumta ter ter. Te tang katne nga ngeit phi la shai. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.